Kibor badai kami ya ke Food Safety Standard Authority of India henen kesengi kenyo tarik unai tung kilalek banjurib ya kidukan dedo hayau pulo harengkat ke jingdon lang bat ki doktor ketnat veterinary. Ka Assistant Commissioner ikong DBS Mukim habakran bat kilat patai kubor ilaong baki syam baki do badai kami hap shu banbam bat kumta kilap ha ya katukat ni tili kidukan baki de banwang no ya kini kido. Shosho ikong mukim ila batha ru yaki bakim dai shu banwa ya kedo bade banbu no haki kenja senduk kat kum gejing batha jongka haikut. Hak bidi ba kabam kedi ka ngidron la ka jong ka benta la ni ka dor. Ya ka ba ngan om la ban ong ye pi mentang ni kat nu bat kum nu. Ka song kat kum gejing sem jungi ka song kat kum ka jing bom sim khia jong pi ni haban bisa rut ikini ki kendron baru kai. Tenang ta pada ngong ye pi ngidron lang hang ni ya ki doktor na kaliang jong ka veterinary ru. Aku bikin lain don rengkat, bat nila lap hiru ya kido ki bambit su bandang pendon kam. Dia kini kido ru nila ya wing mentak si nila asyik mikir rekod baru kat nila pak ya kiban berat no. Ban dispose no aku rukam ke bedai, bakin tep aku rukam ke jaka ke bedai ban nung yo suki so nang ba kin bu ya ka ban nung don ke jingmai kinong bam nong ti. Salah keren ya kata andai bakim la su ban Sedian ya kido ban display kum tu openly kani kalong ka bom dei su ban le kin to jat ba pila ya lab ini hang ni te ka ei ka banga kwa ban ais ki pat ba menta baro ginong de do kalong ba ki dei ban numwa ya kido jong ki lani ban display ya ki kum to lengkrang ki dei ban bu ka jaka ka shelf lani ka senduk ka ba biang ka ba ngai lai don bentar ringkat bat kini krong ka do asyar ka do masi do asniang do belang kaba ngira ay ki ya ka model nila ay tre rengkat banwan ra ay kani ka model tikini ki association kani keren ya ki para nong ya di do jongki hala ka jong ka benta baki dei ban bu tik kini ki kendon ki bangila ay tenang ta pede kabar kalong bakin ha ban yo ya baro ki dei ban don ya ka kerteng jong ka dukan do jongki la dari pide di do asyar kina ay kerteng kata-kata ka dukan bangadi do asyar ka license number FSSAI license number kalong ka badon kam katkum ka section live howay iwe jongka Food Safety and Standards Authority Act R1000 review kani kalong salon sar ya baro ti kata ka bangala ban ong kadun le se ka fine le ka kuna ba dar lat ko ba pukin ba kadon ka fine hadian ba ngilawan ban ay kani ka awareness kajing pensai ha man kawai pagawai ka dukan hi ngin sa ya biang ha kawai pada kesian habat ha kani kesian ngin sim action iki kala ban long da ka fine ka spot fine kala ban long ngin tan iki bakin ha ban le support ka song kat kum ka jing trei jongki ka baki kile atu kisngau ki yo asngau ne me ka jing batha lani ki le persai ka jing batha lani ka ei ka bangile ngin siu i ka spot te kini juba e kata dalati